Aseng Voice of the People Party na rilum cantia hapo jingilam kemat udame wan hirembai ubade organizing secretary harangkat bod DHMLO mentakasing khandai terik unaitung kilalej ban jurip yak civil hospital Kliriat. Haka jingle jurip jungki kilalap bak civil hospital Kliriat kalau ngabakhabnya bah namar baka jaka bu kaliru kalau ngabarit bajakane ke hospital lapin ki kurdan nak sis pajing tia syaka civil hospital. Udame wan hirembai uloong ba doktor laitu manakaliang ka sorkar pedeng kala sungsion kumbakan driuklur nak mentaban snai ka additional building leng baka PM Bhim scheme. Ulai turu bah ka jingwan jurip jungki ulai tu ba wala ki doktor kilong batrestom hendrei kadang telot bah badah ka jing sisa ki doktor ki dei bandon khat nyungut hendrei ki don tang kumbakat wingut ban napdeng kini ki khat wingut ru ladon ki bala syapen kirin ria syakiwi pat ki hospital. Udame wan hirembai ulai turu bah ka jingli jurip jungki kilala bakam don setia ka ka banlong bandi ban bunsin ki briu ki haban tit ka bandi ka bakiyo nakane ka hospital ka dei tang ka ban saj ban kling bar ahlor kane udame wan hirembai ulabu ka jingker pat ya ka PHE department bakan wat kilat kilenti kumnum ban penbit penbiang ka jintun kam pait ba hakane ka hospital. Mentagas ngi la yo ya kaban poi hakane ka Kliriat Hospital na kataban le jurip rangkat ka jingi don lang di medical superintendent i balong ru i di MLHO jong kan ka civil hospital te mata ka jingi jurip jong i rangkat bat i MS hakane ka hospital ni syamba kala long ka ba ka bala khamnya palat namar ka jurip jong kan ka civil hospital namar kani ka de ka kepala penkiu kerdan nakane ka sispa jingthia syakane ka civil hospital de kumba kalong menta kampat biang kane ka infrastructure ni sngathu ba nakaliang jo doktor ro ila yathu ba nakaliang ka central government kala sanction kuma country crore namta ban shna ya kane ka additional building lengba jong kane ka PM Bhim scheme de hakani ka jing wan jurip ka jongi i ya kane ka jing trestom jong ki doktor kamtam ya UMS bapej yakani ka civil hospital na lor ba ka strength jong ki doktor ru kam kaduna agajisha kade ka devandon ku ba hadu khanyangut ki doktor ndai sngathu ba kumalong menta ki don ki doktor handi tangkhat wingut te kala long ka ba sitom ba sisa yaki ya ka ban ya kata gaji syakri namar na pedang kini ki khat wingut ru kila don ki we pat ki doktor ki ba kila chief syakiwe pat ki hospital te nakaliang dungi ngila persang ya kaban lejpej ya ka uti ya kini ki machine ki baper ki ba pendon kam hakane ka hospital hendrai ngilap ba ka blood storage unit ro hadu menta kadon hapden gaji penkrek kam pat trekam te kalabu jinge ya ki doktor ban pen trekam ya kani ka uti ka badon hangi hapo Kliriat civil hospital nata kumangi menta kani ka oxygen plant ro ka kathut kam trekam te nakaliang jong ka department ki layathu ba kila persang ya ka ban le bha da ka ba penbiang ya kini ki baro te ngili ekren ru habang pai ya kani ka jinglong juman jong kani ka district kani ka civil hospital hne ka jaka penying kari ru kaduna nangta habang pai ya kata karukom IG Syakri ha ka kalian ka koi kia kalang long ka baduna bha namba jong kani ka Kliriat civil hospital ini ni kum ka Voice of the People Party harangkat ka ji trelang bat IDMLHO di kilapan skeu ya kini kijing ke ba kipat ba ki keno rengila wan ngila sekhi ngila lab dal ki jong man ba kini ke kijiduna jong kani ka civil hospital omde ka jingle jong kini ba de kibor ba de pej nang ne andre kadon ka jingthut ha ka ban penyai lene ban sna ban tei ya kita ki infrastructure ha kata rukom haswa bakin pli ya kani ka civil hospital hendai ka jingli kerke ngiyo i ba ka jingli leti bar ka jing syakri ka ba kipat ba ki yo kam yadai tingis nguthu bana kaliang jong DMLHO ule ya le sistem ula pha ya kani ka jing tho ti kumta ni ai kani ka jiro ya ni DMLHO jongi menta ba ula trestom te kumalong ka ba arpan ka jing trekam ya kani ka civil hospital kadang don kam shu yangi bangin yo ya kani ka MCH leni ya kani ka modern children hospital kumba layo sikiway pat ki district te layathu i DMLHO leni MS berpej ya kani ka hospital hangne kiong ba hadu menta kaladon ke jaka ka ba kila dep identify ya kata ka office BDO hangtai te ka basa kalong menta ba ka sokar kan penstet ban penkenria ya kata ka office jong ka wopung CNRD block sya wopung namar UI ba
Setairu la jandep ya kan jing tei. Te ngi kentu ya ka sorkar ba kan simkhia hakaban penbiang leni ban penterekam leni ban lek kloi. Ya ki jing don kam jong pet ba hakani ke distrik ke jongi bat kumjuru hakaji de ba kan ke MCH hospital ngi kwa ba ke sorkar kan simkhia hakaban kenriak kloi ya kan ke office kenang ba kibor ba de pej kin yo le ya ka don kam namar la yo ya ke recommendation ya ka ban sna ya ke MCH hospital hangne habo clear jongi te nalor kata habangi jurip hangne ngi ngilam gai ke jing ke ban pong kalong ba kani ke civil hospital kamat ke jing ha ke jing de bat ko umba mudi te i doktor ila batai ba la pen ya ke ni ke hospital tang de ke ke basiam ke de ke badril na support kendeu nang ta ki treat nang ta ki pendon kam tang ban sai ban kling dei bos ngau si kalong ba ya ka umba mundi pat ki haban kit de hadu kat no la kani ka civil hospital ban survive da ka bat hit ban IG Shakri te kum ta ngi negaliang jong ka VPP ni terpat lembaga ni ka PhD department ro ba kan wat ikilat klenti kumno ban wat ban penpo ya kani ka umba mundi khnang ba kini ki kani ke hospital kan la ya ke ban ron ha kata kerukom ke ba bit ke biang kenang ban IG Shukri yo pai ba ha kata kerukom ke ba dei te tang kata hi ne kaliang jongi ngi lalai jurip ngi lei ya ke jinglong jiman jong kani ka hospital te ngin sale lengba jongi di MNHO ngin sa ai ya kani ka jingtho ya ke ban penpo cha kani ka health minister ke jongi ya ke ba kan simkhia ban le ya ka ai ka ba deban le nang ba gaji Shukri ha kaliang ka ko ka khia kan long ka badon kam bat ka ba yo mentoy da gaji Shukri lembaga ni ka civil hospital tang ka tai ka jing jurip ka jongi mentag si